Kublai pi baru kini gilonggi kubor bam tagasngi. Ka Franciscan Youth Federation Northeast India Zone 3 FYF NEI Zone 3 kala pelong ye ka program jingialehkai football bekerpang hamau thau yang nong trau FYF unit da ka jingi shimbenta shirham jong ki samla na ki South League unit ki bahap hapo kani ka zone. Ki unit ki belawan bani shimbenta ki long marshal long unit Jashiar unit Nongston unit Mouth Haoyang Nong Trau unit hagani ka jingialehkai la Pynlong ye ki kanhun chinrang bat kanthe ban ailat ye ki samla ban pinpau ye ki sab jingialehkai jomki wala ka football ka long ka jingialehkai ka bakhmat hagani ka program henrei ka FYF ka danru ka jingthmu ban kantiu ya ki samla hakiwei par ki jingialehkai sports kanang bakina ban sei madan ye ki sab ki bakidan Kinong yalam ka FYF kila ong baga jingtmu ka bakong san jungani ka program kalong ban penroy ki sap jong ki samla ban penslur ye ki ban shimbenta ha ki jingya kop bapher ha ka lengkari India but what shabari ru kum ki dekot jong ka Franciscan Youth Federation nalor kata ka seng ka kwa ban penskam ya ka jingya teli ba jingya day paralog hapring ki samla ka FYF kampet la ka samla ki day na ka nugunu ka balang ne ka kinhun nyam henrei ka priang yabaro ki ba kwa banong ki dekot jongka da ka babut iki rukam trei kam bat ki kendon barabut ki Franciscan Brothers ka FYF ka trei hapo ka jingilam ka jingpet jong ki Franciscan Brothers ki ba trei shirtom ban trei ya ka jinglong jingyatli ka jingyalong parlong bat ka jing impat ba jong ki samla lingba ki program bapher Kentup ye ki jingialehkai sports, lingba kani ka jingialehkai football. Layo ya ka minsim, jingya trailang bat ka jingya tili, hapdeng ki samla na ki unit bapher. Ka program kalakut da ka jingkemen bat ka jingkermen bah ki snem banwan, ondang la ban penhe syu ya kani ka jingialehkai, ban ailat ya bun ki samla ban say madan ya ki sap jongki.